li barim ko soyong bat menteri kampo yang barim ko jala ba HD alang do hak si balang lo stang ngajin lap likson jo o nak song lo mai kawin ni than ki ba ombu charam satya hamalak likson komisi benta ka jep kre nam ta tak snam aja kulai hakani sngi ba HD ala pentai ki tak ke jat nam ta ka tak snong nam ba kawin na la he khanam ki no snong kan om se shu ban ya hak polior na silang hakani sngi bon ki no snong ke wan bas khilang ya ka tak jing IT tak jengkiang kabla pensta mo sobha do meli barim Kerap nak kementar ki baik ba ki bayar legba kan ka khap kham tam ha gede ka poliur nak kementar ki khna ki kentai ba kementar ter kan gede ka jingang not jeng ki nong sok sirong kan ka kentoj la bun sedam ban ta ngilayo ikene kalat ban sna ya kan dikieng ban pleru nang ta ka jing mentoy jeng fai ba ki ba pendon kam ya kan dikieng ta ka ba khap yu ribon mata ka sngi ka ba khat riu terek mulai March ar hajar ar a Terhadap marba fitan kita kemersi yang bijeng jingsiania. Lada nganum la banle ini jing terpad ijeng pi. Kemersi yang jongaru kapenrem lah. Termar kata ngaso dalong kumno nuru ngan tau kilat kilenti. Yang benta kade kejingking jeng pi kalong badang su ai temporary. Bangan dalawan biang kabor. Hadian bapi pila ai biang ika jinggersian. Ban penjob yang ban yolat ban train ang peta jong pi. Kene ka ciki ke jong pi. Kam day ban kut tangkum thi ba menta haring le hakarukom ko badai. Bat day tanga taro tanga jingking kan umpat biang ngidon kamru ya ka surok kapan connect nakan ni surok ba siya katay ka jaka ya pihang ni menta kalau ngale daga jing sofia jemut daga taka jingkit kli lada kalong hakadu kandu karukomro namar ka jingit bat ka jing sojan jonga ya pi jonga kabaklan dadu ki por ki ba ngadang ele ding kong dadu sedam khat kendai spa pra hadu kane election ko lagi tegi bopun ki kam ki pangilai kedu ban kam dadon kam ban batai pilaya tip hi pilaya mat hi bat hadu gini gisgi nga ya pi ngam coklat bat nga ken mawet bat kat kum kicing ya kedu ke jongi man kapor wadang larem ro hari ki rong ba ki bobon ki perlok ki bobon lagi long keme lagi long ki rong ba lagi long ki samla ki bobon hi ki adon rengkat hi hadu kini gisngi like no katu kan ni kibam la ban sya namar ba umyo syu ya ka ksyong ka paso kumbayo akipor kiba ngadang don hakopo ban trei hai bori berit wala dang abdon syu akabor kanya iptengi ka jing trei kajonga nakamta jing dekam jing paiba high capacity iba ngemla ban kability kabahe te kane kade kapor kaba gendai ban sedang no ya kam la san sistem
La saus nam tam mentah. Bafi ki perlok ke bedon har senda ajonga ki baya Kristen do yap do im yang gila syarem no akan diga election ke belada harai ngem dai bandu jengkerman ka jingrem kumong fareng a failure is a pillar to success baka jing fail ka jungi ulong paya bos hem ba ngin wara pada ya ka jing job hadir